khun ki hajar ka Hima Langrin ki la kyrpad ïa u Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council ba kin pyllait paidbah ïa ka kaiphod jingtohkit pyrshah ïa u Nangtei Sing Syiemliong, uba dei u Syiem uba la shah suspend halor ka jingkynnoh pyndonkam bakla ïa ka pisa jong ka Hima. Mynta ka sngi ka 8 tarik u Jymmang, kane ka kynhun ka la ïakynduh ïa u CEM u Bah Winston Lyngdoh bad ki la rah ruh sa kawei ka jingkyrpad ban weng noh shisyndon ïa u Nangtei Sing Syiemliong ba la shah suspend kum u Syiem jong ka Hima Langrin bad ban pynlong da ka election ban jied ïa u Syiem Rangbah ba thymmai jong ka Hima. Na ka liang u Bah Finus Syiemliong, haba kren ha ki lad pathai khubor u la ong, katkum ka jingtip ïa kane ka inquiry na ka liang u inquiry officer ka la dep ban bishar ha u snem 2025 bad ruh ka la dep ban aiti ïa ka kaiphod sha ka Executive Committee jong ka KHADC ha ujuh u snem. Shuh shuh la ïathuh ba na ka liang u CEM u la kular ba ha ka taïew ban wan un sa pyllait noh ïa ka kaiphod jong ka jingtohkit halor u Nangtei Sing Syiemliong. Mynta ka sngi ngi wan ïa ka ban ïakynduh ïa i CEM na ka bynta ban ai ïa ka jingpynkynmaw bad bud dien ïa kaei kaba ngi la ujor naduh u snem 2023. Ïa na ka bynta ba ngi la duh ïa ka jingshaniah ïa ka jingtreikam jong u Syiem Nongtei Syiemliong. Ïa na ka liang jong ka council ka la sngap ïa ka jingkyrpad ka jong ngi naduh ka 18 tarik jong u bnai August 2023. Te naduh kato ka por ka la suspend, ka la phah sha ka judicial inquiry, District Council Court Mawkyrwat. Te haduh mynta ka dang ïaid ha ka inquiry. Te ha u snem 2025 ka officer na Mawkyrwat ka la phah ïa kata ka inquiry hangne ha KHADC. Te na ka liang jong ngi ngi wan ïa ka ban pynkynmaw ïa i CEM bad ka council hi baroh kawei ban pyllait paidbah noh ïa kata ka inquiry kumba ngi ki paidbah ngi la thrang bad ngi la dawa ban tip noh kaei ka rai jong ka inquiry. Te mynta ngi la ïoh ban ïakynduh i CEM, te na ka liang jong i CEM ruh i la ai ïa ka insurance ha ngi ba ha kane ka taïew ka ban wan in sa ai noh ïa kata ka report. Ta kita kiba ngi la ïoh ïa ka ban ïakren bad kumjuh ruh ba ngi la ïoh ïa ban pynkynmaw biang ïa ka referendum ïa kaba na ka liang jong ngi ki paidbah ngi la ïasoi kato ka por kumba 1095 ngut. Te na ka liang jong i CEM ruh i la ai ïa kata ka insurance ba in sa ai noh ïa ka jingpynshai ha kine ki taïew ki ban wan. Te ngi khmih lynti ba na ka liang jong i CEM in sa ai ïa kaei kaei kaba bha kumba i la kular ha ka jong ngi ba in sa ai ïa ka jingpynshai ha kine ki taïew ki ban wan. Kan don em ka hearing? Na ka liang jong i CEM i la ai ïa ka insurance ba in sa khot ïa ka hearing ïa ki baroh kiba don bynta ha katei ka kam ïa kaba ngi la ai ïa kata ka jingpyrshah jong ngi ïa u Syiem Nongtei Syiemliong. Leh ma tu khyndiat ki trai ki daw u to Nangtei Syiemliong pyndonkam ha kino trai ba shah haduh ban shah suspend ba shah. Ki daw kiba ngi la ai na ka bynta katei ka complaint na ka bynta u Nongtei Syiemliong ka long ba u la pyndonkam bakla ïa ka pisa pilan jong ka hima bad u la pynlong ïa kata ka 50% sha ka ïing bad 50% sha ka hima. Te na ka liang jong ngi ki paidbah ngim lah ïa ka ban pdiang ïa katei ka jingleh jong u. Te ngi dawa na ka council ba ka dei ïa ka ban weng noh ïa u mardor bad ba ban pynlong noh ïa kata ka 100% lane ka jingmih jong ka hima tang ha ka hima, ym ba ngin ai ïa kata ka 50 sha ka ïing lane 50 sha ka hima. Kumba long mynta mano pynïaid ïa ka hima? Kumba long mynta ngi don u acting Syiem u Bah Brilliant Henry Syiemliong. Te na ka liang jong ngi ngim kwah ba ka hima jong ngi kan ïai don tang u acting. Te namar ka jingdon tang u acting ka wanrah shibun ki jingbym shongsuk shongsngaiñ hapoh ka hima. Te ngi dawa na ka council ba kan ai ïa ka jingbishar kaba hok na ka bynta ka jingthrang jong ngi kum ki khun ki hajar jong ka hima ba ngin ïoh na da u Syiem ba pura lane ka fresh election. Kaei kaba pynlong ïa ka district council ba ka slem ban ai ïa ka kaiphod inquiry? Ïa ka jingpynslem jong ka council ïa ka jingai ïa ka kaiphod inquiry ngim lah ei ei ka ban ong. Hynrei nga ngeit ba ka jingpynslem jong ka ka don la ka jong ka jingthmu na ka bynta ban pynbha na ka bynta ka jingbym shongsuk shongsngaiñ hapoh ka hima ka jong ngi. Mynta ïa u CEM, kawei na ki point ka dei shaphang ka jingpyndonkam bakla jong u Suspend Syiem, u Bah Nangtei Sing Syiemiong, kum u Syiem jong ka hima, namar la bun ki snem um ju ai ïa ka jingkheiñ jingdiah ha ka jingpynlut jingïoh lum ïa ki khajna jong ka hima. Kumba ju ïoh ka hima na ki jingmih na u dewïong, na motion, na ki tower phone bad kiwei kiwei ki jingmih jong ka hima. Khamtam ha kaba ïadei bad kata ka pisa kaba ïoh 50%. Na kata kaba u ong ba ka hima ka don ar bynta, shi bynta u ai sha ka kmie jong u, shi bynta u ong ba ka dei ka jong ka hima, kaba long 70 tam. Ha kaba ïadei bad kata ruh, ka jingai jingkheiñ jong u kam shym long kaba biang. Namar balei? Namar ba ha ka jingshisha ïa kata ka pisa u la draw naduh u bnai December jong ka snem 2022. U la shu sngap kumto ha ka jingïakhih jingpaidbah, dang dei tang ha u bnai May ba u sa pynsngew ba kata ka bha, ba kata ka pisa jong ka hima ha u bnai May jong u snem 2023. U la pyni da kaba u ong ba la sam ïa ka pisa sha kiba dei ban ïoh kita kita, mut katkum ba paw ha ka voucher audit. La pynlut kata ka pisa ha u bnai May jong ka snem 2023 bad ha ka taïew banyngkong jong u bnai June jong ka snem 2023. Katba kumba ka paw ha ka jingpyntip jong u ha ka Audit Dorbar, kaba la long ka 16 tarik u bnai ba phra jong ka snem 2023, pyni ba u dang ïoh pdiang ïa kata ka pisa. Te kumno u lah ban sam ïa kata ka klur ba sha ki paidbah haba ïa kata ka pisa u dang ïoh ha u bnai August. Kata ka jingbym shaniah shuh jong ngi ïa une u Syiem namar ba da kata ka jingleh jong u ka long ba u la buhrieh ïa ka jingshisha ba u pyndonkam noh ïa lade ïa ka pisa ka jong paidbah.